Raika Google ban bay tengka hadu khatsan billion haka AI hop hapo karui India hakini ki sansnem ki bansawan. Utrai jongka Google usundar pichai ulong ba ulayakren bat menteri rang ba du kari India kata Narendra Modi ban yathu yaki jingtmu jongka US tech company nak benta ka artificial intelligence hubs jongka Visakhapatnam jongka Andhra Pradesh kabadai ka jingbei tengka kabahe tam jongka hakani kari ka Google kalaya trailang bat ka Adani Group nak benta ka Jakabu data center kabahe ba bat ka artificial intelligence Visakhapatnam kabadai ka AI hub kabahe tam jongka Shabar jongkari Amerika bat kalaong bakan bay pisa khatsan billion ha India hakini ki sansnem ki bansawan dakabakot ia ka kum ka jing penroi ka paunam CEO ubadai traina India ulong bakani ka jaka ka penyeso lang ia ka jingla ken ia ka jigawat ka kerdop thamai jong ka perthei hapo duriau bat ki jingtei bahetam jong ka boarding lengba jong ka ngin wanra ia ka jing start ba paunam jongi hakakam syaki kharkhana bat ki nong penunkam ha India dakaba pen state ia ka jing penmi thamai ia ka AI bat ban penkiu state ia ka roi ka par hakeleng kari India upichai ulatho hapo ka ex tanghaden balade ban yasoi ia ka jingete kular hapleng ka Google bat ka sarkar Andhra Pradesh Prime Minister kari India Narendra Modi ulong ba ulakmen ia ka jing plaj ba ia ka Google AI hub hakan nong ba dynamic jong ka Visakhapatnam kani ka jingbei tengka hake babun rukom ka kentup ia ki jingtei jongki Jakabu jingtep ki bahe jikawat kaya hab bat ka jingtmu jongi bantei ia ka visit Bharat kanong ka khobor ka bakhlain pha kaban penlong ia ka teknologi banlong ka sanchar pajba kan pentikenaru ia ka AI nak benta baro ban penboy ia ki tiar bat thamai syakin nong syong jongi ban kentiu ia ka yo ka kot digital jongi bat ban pen scam ia ka jaka jongka India kum kan nong yalam hakaliang ka teknologi haka perthei ulatho habat jubab ia ka jingtho jong upichai ka Google ka ong bakatei ka jingtmu kalawan hapdeng ka jingya kan at hapdeng ka New Delhi bat ka Washington halor ka jingbu dor jong presiden jong ka US Donald Trump bat ka jingyate khai kabala sakut kalong kabayhap bat ka jingtmu jong ka sarkar India ka visit Bharat arajar saupunyo ban penkloi ia ka jing penyar ia ki jing syakri malam khmat daka AI kani ka jing temu kan plilat pilenti hakaliang ka yo ka kot bat ka imlang salang nak benta beroar kari India bat kari Amerika bat habakren haka jing yalang hadeli ban soi ia ka sekolar bapura CEO jongga Google Cloud Thomas Kurian ulong baka AI hub havish Khapatnam ka pen ia ka jing bei tengka ka paunam hakalawe jongka juk digital hapo kari India hi baro kawe